Hagjingla kai Copa do Brasil final first leg happening ka Corinthians Persia ika Vasco da Gama. Aba phai shakne ka jingla kai first leg baro arteli ki kenhun ke khai klemla abat pen khijar nadu pasdang ka jingla kai hadu bokot jong ka jingla kai. Hagjingla kai Toca de Portugal first round happening ka Florence Persia ika Benfica. Hagne ka jingla kai ka Benfica ka khur ka nam chop hadin bakalala abat Pynliem ya ka Florence da Arlanot. Hagjingla kai Italian Super Cup semi-final happening ka Nepoli Persia ika AC Milan. Aba phai shakne ka jingla kai semi-final ka Nepoli kala yo pen khijar nengkong haga minit ka live khundai lengbau neres bad haga minit ka ban riu pheulai Urasmos layo ban chap ka gol ka ba ar naga banta ka Nepoli badai lama gini ki ar gol ka Nepoli kalala ban Pynliem ka AC Milan da Arlanot bad lengba ka jing job ka Nepoli kala yo ban rung shaka final jom ka Italian Super Cup. Hagjingla kai FIFA Arab Cup final happening ka Jordan Persia ika Morocco. Hagne ka jingla kai final ka Morocco kala yo ban pen khijar nengkong tang haga minit ka basau lengbau tanane Henry haga minit ka basau phra u olwan liyo ban tap ya ka gol pen ya khai naga banta ka Jordan bad haga minit ka ban riu phra u olwan uliyo biang ban tap ya ka gol ka ba ar naga banta ka Jordan lengba ka penalty badai haswa ban kot shaka khandai pheu minit kata haga minit ka ba phra pheu nyau ka Morocco ka liyo ban tap ya ka gol pen ya khai lengba u hamdala badai labagane ka gol hadu bokot ka khandai pheu minit baro arteli ki kenhun kia khai tamar ar gol badai haga extra time ka balai pheu minit ka Morocco ka layo biang ban tap ya ka gol pentam lengba u hamdala kata haga minit ka ba shispa badai labagane ka gol ka Morocco ka lala ban Pynliem ya ka Jordan da laila ar bari ora ya ka nam ladu jong ka FIFA Arab Cup ar hajar ar pheusan bad gane ka deru ka sin ka ba ar kani ora ya ka nam ladu jong ka FIFA Arab Cup.